Ki jingtip bad ki khubor kiba man la ka sngi na u Khasi Kai Channel, sngewbha subscribe noh mynta. Ka khubor na ki erang Hamas ka kam ba ki don 200 ngut kiba la ïap aim mynnin ka sngi ha ka hospital ha Gaza bad katei ka jia na ka jingther bom jong ka ri Israel. La ïathuh ba u bom uba khlaiñ bor jong ka ri Israel u la leit hap ha katei ka hospital ha Gaza bad ka la pynïap ïa ki 200 ngut ki mynsiem briew, ong ka khubor na ki lehnoh Hamas. Ka jinglong jingman hapoh kitei ki artylli ki ri kiba don ka thma mynta ka la nang jur shuh shuh namar ka jingïakynad bad ka jingther bom bad ka jingïasiat pynïap briew. I want to give you an announcement of the event that occurred in the hospital in Gaza. I can confirm that an analysis of the IDF operational systems indicates that a barrage of rockets was fired by terrorists in Gaza, passing in close proximity to the Al-Ahli Al-Mahdi hospital in Gaza at the time it was hit. Intelligence from few sources that we have in our hands indicates that the Islamic Jihad is responsible for the failed rocket launch which hit the hospital in Gaza. I repeat, this is the responsibility of Islamic Jihad that killed innocents in the hospital in Gaza. I want to give you an announcement of the event that occurred in the hospital in Gaza. I can confirm that an analysis of the IDF operational systems indicates that a barrage of rockets was fired by terrorists in Gaza, passing in close proximity to the Al-Ahli Al-Mahdi hospital in Gaza at the time it was hit. Intelligence from few sources that we have in our hands indicates that the Islamic Jihad is responsible for the failed rocket launch which hit the hospital in Gaza. I repeat, this is the responsibility of Islamic Jihad that killed innocents in the hospital in Gaza.